Ban nado mentak kat sini, ada kini kem kelap pemut. Ada pen ai ting seneng kumba ayo I love you. Om dah ka bayar bom senang, dai dah ka ba penduk pun. MDN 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 Preston United Fight. Dakis pangut ki dekhot bat ke nongelam jong ka seng hito ke baya rali nadu umyam bat thmu ban penkut shadu khanapara mantakis ngi ke lesha bat no hakibor pulit bat magister jong ka riboy habernihat hadin bagila thmu ban hiar cheki than khanapara ban li persha ye ga jingwan ra ye ka ketem casino hariboy katai ka jingsha bat ki dekhot ka hito ke bal shong be ha strong kalawan ra ye ka jingdheng kali ka bajur shipor bat hadin ka jingania bat ki bor district bat ki bor pulin kila aila no ban phai tang ha khat saumer bat penlong pat ye ka jingalang balangkot ha bernihan ha ka ba kila penlong ru ye ka jingthang tingshop ya baro ki menteri jong ka sarkar MDA bat kasur basawa jam ha ka tegesngi kalong ba ka ketem casino kamde show mendang mi nang ni shakmat bat kumkit khot kila long ki bala pen kre mar uwe uternem ban lik pen pra da ka sarkar kadang pen mi biang ya ka kten casino Kalian jungi mo ka Neutral Integrated Territorial Organization sing kami rengkat bat ki para napo ka district baper bat ki area baper ila ay condition ki la ki tabo one vice president jong India tangi hapan buram tang ba nyimkut tang hang ni bade mentara sing ka hito hi kala rai ya ka sunduk la jong hang ni surok la kim sha bangin phai hadu khat saumer kasnam kan kai mentara sing Kaong kekentian nong way kaong seeing is believing dana te klem ke jing thom no ban ngai hapu preston lay pelen uthok bertus nyang lay klem pule ka ka gambling act section 3 clause 3 kaong gumno baya ka tim kamngat te bulu dong keren bit kata ka nong ka phang ka nong kong man kadau ka baar wong balak khang ya casino pen i ki kot ki slate ni we need proof ni don kam ki kot ki sla ki basakhi ka ketian tu wong ken ya ka MOU ngin ya keren ngin le ngin tai re hai hadu menta ba penlong ya ka hito ban yakhi hadu ban khang ka casino bat kin pen i de jingtar kabla shon do ashoka muhar kabla dei ka gazet katai kadai ni ta ka shong ki administration let ngan ong bet ba let's say ki dik MCS mo they are not well qualified ni man ko por ni ngim jupan permission tang sian ha to bangi ki khasistier rung sai tang invitation jaga DC jong ka is kasi hel sendiri yo kata ta ka shong ha jing start jong ki telo ki do ki kimnang bandrai ta komot ki hapan ni police ai sian ngin shong ba Ngin shong ba taros hadu asai la chi singi hadu stay or ngin shong ba karai ngong ye phi ko menne menta ka singi ka hi way para jong ka dokot jong ka hito kil arai ka senduk jong la jong menta ka singi long bela jiang nginum khi na ni ka section lai class lai ka ong no men ye pay men ye sto ajuan keren bi kuma bisa jong hibreu jong ba stai mamela pen bi king of sansnem ringi im dei ki bi kilon ni su jong ok khmat jong ba sia so sarkar do lap te ni na kaliang jungi kani kadai ka sen kong bat karali ka bahe ngin pungkot hapo sor selong tempat ba sarkar kan pendem kumbal along mentang siru kala don ke jing piye penibor hapedeng ke district administration bani ringi ne klem da kanran ke e ke bala klei ke jutang kumbang ngila ong nakabor sek kapor bangi hakapor bangi ete kular bat ka hito ni ong bai cisin bangi lami chasurok ke sendok mediap ngila along ki la pengkre kenang bandim ka peteng bat keri jong bajat pendeu kata ka kerwo kadi ka basai bangi pha ke sarkar wat ye lek kai shu wat mut bangi pila ban pengop ngan sia tho ye bi khindet shwa ban wan kan ke casino kala don ke jing berbi yengi kiseng halang ngan pensai kata hadien bengi persa hobenai basau tho kata ka dor khas ka memorandum show konrat kongkal sangma ke ai pat kabule buito sento upha di gibreu jongu bandong baka kam gajam kan yo ka hito ki bonsar kin yo ke hito abu jingkeli ki
ke gambar he mano ban yo kyong nyo to khar ngam khoblai chi bo